This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha ka jingbud dien bad ka jingtip kaba la jia ha ka janmiet jong ka 22 tarik Jylliew 2025, ha ka por kumba 7 shiteng janmiet, kaba ki nongjngohkai pyrthei kiba don haduh hynñiew ngut kiba dei shi ïing, lai ngut ki khynnah bad ki kmie ki kpa bad kaba kynthup ïa ki shikurim kiba jied ban wan kai honeymoon sha kane ka jylla, kin shah tuh ka pisa 50,000 tyngka bad kumjuh ki synduk buh jaiñ, la ïoh jingtip ba ki pulit ka Madanrting Police Station ki la pynlong ïa ka jingthwet jur ïa kine ki nongtuh. Ha ka jingpynlong ïa ka jingthwet kaba la don kawei ka longkmie kaba sakhi ïa kane ka jingjia, ki pulit ki la lah ban kem noh ïa ki briew kiba don kti kiba don haduh saw ngut. Bad ïa kine la kem shuwa ar ngut ha ka por mynsngi bad ar ngut ha ka por janmiet jong ka 23 tarik Jylliew 2025. Na ka jingïoh kem ïa kine ki saw ngut, ki pulit ha ka janmiet jong ka 23 tarik Jylliew 2025 ki la leit ban ïalam ïa kine ki saw ngut na ka bynta ban kdew ba shaei ki la bret ïa kita ki synduk bad ki pla. La lah ban ïoh ring dur ba ki la ïalam ïa ki sha ka jaka kaba long harum kawei ka showroom kali kaba la khang noh kaba ym jngai na rud surok, katba ïa ka pisa pat ym shym la ïoh shuh. Kum ban shu pyntip, kane ka la jia ha ka por ba kine ki nongjngohkai pyrthei ki dang leit bam ha kawei ka restaurant kaba la tip kyrteng kum ka By the Way, bad la ïathuh ba ki nongtuh ki la leh ïa kane ka kam da kaba pynpait ïa ka ïit kaba na khmat jong ka kali Tourist Innova, bad hadien kata ki sa ïoh ban tuh ïa kawei ka pla kaba buh ïa ka pisa kaba don 50,000 tyngka bad ki synduk buh jaiñ. Ka jingpoi kitei ki hynñiew ngut ha katei ka jaka ka dei hadien ba ki dang shu wan na Guwahati bad ban leit sah sha ka homestay kaba don ha Ladsmit. La ïathuh ba kitei ki nongwan jngohkai pyrthei ha katei ka por ki la dep ban wan kai shuwa pat na Elephant Falls. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang u Shillong Mail u la ïoh ban ïakren bad kane ka longkmie kaba la sakhi ïa katei ka jingjia, kaba la ïathuh kumno ka la ïohi bad ruh ban ïarap ïa ki pulit ban ai jingtip. Kine baja. Kine baja ki ong ïa nga pulit ki phone ïa nga. Te ki ong ba wan na Mumbai kita ka tourist mo. Ki leit bam ja hangto By the Way Bar and Restaurant. Te ka por ba leit bam ja kine la sah tuh lut ka tiar, la pynpait kato ka ïit kali. Te ki ong ïarap mo, da phi ïoh jingtip kaei kaei te sa ai information mo. Te nga ruh kloi ban ïarap ïa kita mo. Nga la ïarap ïa ki, te nga la ïoh jingtip ba don kata kata ki briew. Te nga la ïathuh ïa pulit ki. Te la ïathuh pulit, pulit kim kyntait te ki wan kloi. Ka state jong ngi lehraiñ, jah burom, jah burom ba. Kata ka daw nga ruh kloi ban ïarap ïa pulit. Te nga la kloi ban ïarap, nga la ïoh jingtip, nga la pyntip ïa pulit. Te wan kumta kumta, te kito ruh kloi ban wan. La wan bud bud la ïoh kem kin. Tang kata, ma nga ïa nga ruh ki don ba information kin. Te la don kumta kumta nga la ong. Te nga ïaroh kin ïa pulit ruh. Namar ba ki la trei bha ki pulit. Mar syn phone la ïa wan bud bud. La wan beit, la rah beit. La rah tohkit. Te ka tiar la ïoh lut. Te kaei ba dang don dang duna kata te ngam tip, ka pisa te kim ïoh lut shuh. Katno ja, katno ka ja pisa jong ki, katno ja ngam tip kata. Ka tiar te la ïoh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.